Kublai phi baro ki bapai ya Good News TV bani pedang sobai phi channel program hakane kamiet hakane ka por ngidap ka jingmen bidan pedang ka jongi i Reverend SI Marbanyang iban sam ya ka kubor na khatien ka jong blai barha ka joka por shaben pensngap yangi ya ka kubor in ai she ka wei ka jra ka bakar pang hapedang ka jongi ublai in ka khu ya phi Ki para banget pa iet ki bayangat yu Jesu Kristus nang penim jongi bat ki para do prasna laki day na kanu re kanu kaniam lani ka jinget kabang ya puram iway pat nga ai kublay pi hakakateng kabatyang tam ka jong try unang penim jongi u Jesu Kristus hakani kasingi kabam ta nga kwa panuan lam hapi ka kubor kabayadei bat kalong kaman kajingyadei ka jongi para brio kajingyadei jongi kiniam bat khamtam bangin sngo thu ka ai kajingmut ka jong Jesu Christ habawan syakani ka perthai hateng ni ki Kristan bat kiwai pat ki bom pat long Kristan
ngila ban iper jingmot dan reis ngap ya kani ka kupor hakani ka ski ka pamta da ka pa penlej jingmot da ka ba weng shoi kita ke baro kapa uniu nong penim jong Yesus Kristus wan sya kani ka pertai umut pan ong ya kuai ka kentin haka jing sedang jong ya ka mission kapangila ban syam na ka gospel Matius kal nong ka pesan kadekhat ka bakat nyau ki kentin ki ba ong kum ni wat mut banglawan ya ka ban pendam no ya ka hukum lane ya kinong ya thu lupa ngam syam lawan ya ka ban pendam no hendrei ya ka ban pen scam kini kita ki kentin ki jong Yesus Kristus ki bau hikai ukren hakajing sedang ya kamision jong hang ni slapertai habawan syakra ka pertai banwan long briu kum banginget mangi ha kapor bu usdang ning kong ya kajing ya lap ya ketin ka jong blai da ka ba ong ki kentin ki ba kit jingmut ki ba ong to kala ka pamut nabaka hima ki beneng kalajan hadin baula ya lap syapang kajing kala ka pamut uhikai bat uyalami ki breu ujiet ya ki senran ki jong bat ki breu ki babut ya ha ka por ki yo ya ki kamba ki yo ya kajing yalap ka jong ki yo ya kajing hikai ki jong ki long ki ba compare na ki ba mensyua ki abut ya namar ba ki yo ki dak ki ba pla ki abut ya namar ki kentin ki ba pla badai halor kini ki jing shisha ki baki ki lap ki abut nadin jong hakawai kapor kat udang dan hagalilaya haki jaka ki beper katan galilaya kai kabaja uyalam ya ki senran ki jong bat lem ki breu hakat kapor ki babut ya usyang halor ulum bat ukran ya ki sermon ukran syapang kajing suk kabashisha uhikai bakin long kamlu bat kajing syai hakapertai hadin kata uhikai bat upen syai namar kibriu hakatokopor kim sngow thu ya kajing sedang kajong ki sngow pla kila aban ong udai wei une bat halor kini ki benta hak basdang kamisyon kajong upen syai lupa uang kini ki kentin wat mut banglawan ya kaban pendam no ya ki hukum lane kinong ya thulupa ngam syamlawan ya kaban pendam no ndrei ya kaban pen scam halor kini kijing shisha ngidan ban ya thu kumne ujisu balai ukrani kini ki kentin ukran namar bakidan ki babun napdeng jongki ki babut Yesus Kristus hakatokopor kitei nakajat benriu Israel ki balabat bhai ki hukum ki badakan mau ya kajing tho kinong ya thu lupa badai halor kata kajingwan kajong Yesus Kristus umut ban pensya ya ki bakam dei bau ya persya ya kita ki hukum jong wasas kamdei ka bau ya persya lane upen kela ya kata ya kitai kinong ya thu lupa ki balong kajing kermen ki balong kajing penbha ya kajat benriu Israel hakatokopor ndrei umut ban pensyai uang ngawan ban pen scam yaki kini kilong ki benta ki bangamat pang syua gane kapor ban pen kenmau kani kajat benriu Israel Yesus Kristus wan long briu hakapor hakabaki kun Israel ki im hakapor kabaki kidap bat kidan ya kajing kermen baunuan umesaya kajing kermen jongki kalong kat bakum kajing kwa jongki dekat bakum kaman kajong play babun sin hi ki kerman ni utau mesaya ubakat kum kajing perkhat jongki hapdeng kajing sya sensyar hakinong rum hapdeng kajing ap kemang utau mesaya bunwan pat ban pelat yaki ban ai pat kajing sensyar halor jongki bat imat kani kajing kermen jong gere gajat benriu ka kermen yo mesaya ubakan jado uban ay kajing sensyar utau mesaya uba kamdan bor utau mesaya uba katkum kajing kwa ngalaong syakamat kajing kwa kado
berkajing berkat jongki hakabakum kene kapor pat ujisu hadian bawan usdang ya kamisyon jong u bat usdang nakajing yalap syapang kajing kala kapamot usdang ban hikai ki bakamper usdang ban ai kajing kermen ki beri kepada ujing kermen usdang ban hikai ki baper nalor ka hukum jong Moses bat halor kini ki jing sngoper ki beriu hakatokpor ki perkat uni umat imat ula bandai wei bakamper habdeng ki jing keren ke jong u habdeng ki jing hikai ki jong u habdeng ki jing le jong u habdeng ka jing yadei jong u bat ki beriu de kata sashi sin pat ngapan uji sukris upen syai ya ka jing wan jong u Mdei baun weng no iki ki hukum. Mdei baun pendam no iki. Mdei baun berat no iki ki nong ya lupa ki jing keren ki jong u. Bari ki jing ya lupa ki jong ki. Ten rei ka ai ka bau mut pan ong. Wan ban pensyai, wan ban penskami ki ai. Ya kita ki arteli. Kaban kong ki hukum. Uji sukres ukwa ban wan penskami ki hukum. Ki kita ki hukum ki dei ki hukum balarikot hak testament kabarim ki hukum ki jong Moses ki santeli ki kitab jong Moses bat ki hukum ki bau labu ki bau blei ula ai leng bau Moses bat nang takiai ki nong ya lupa ki dei kita ki jing tho ki balalum thup ki jing ya lupa jong ki nong ya lupa hakajat benriu Israel paro. Bat kini kiai keren ya kajat benriu, kiai ai ya kajing kermen, kiai tu lupa syapang kajing kermen, ki keren syapang kajing long jingman jong kajat benriu Israel. Bakin kala kabamut, bat bakin penbet ya kajing jongki. Balai pat buji sukres hadin bawan hagan kepertai. Uan uang ngawan pan penskam. Hatu kila senjar kini ki hukum jong Moses bat kinong ya lupa ki jiu ne ki Israel ban jubab ya kata kajing kali ki jiu ne ki Israel ki bat perking bah kajing shisha ya ki hukum bat kinong ya lupa hendrai bunsin ki pen bakla bat ki bu ya kini ki an ki hukum ki jong ublai tang ki penon kam bakla ta kajing yang bakan jabri Kiwan ra ia ka jingken bap bat bahak kiwan ra aban pia ya ke imlang salang hapdeng kijat ki baper kiwan ra hapdeng ki jing pen bakla ya ka hukum blai kat bakum kamon ka jongki badai kata ngin syam ya kata ngin yo i tikna ya kata wat ngi ki bapule ya ka tin ka jong blai ro ladang i penan kam bakla ya ka tin ka jong blai ro bunsin kan baklay ngi lada mangi ni pen baklay ka kani kajat benriu Israel kani kababat perking bahai ki an ki hukum ki jong ublai tenrei hapteng kajing penya kini ki hukum bat kinong ya lupa bunsin kini kinong ya lam niam kini ki beriu ki pen baklay ka an jong ublai bat halor kata kabenta ublai ukwa bakin sngotu uji sukres wan syakra kepertai ban penskam ya kila senjor kila bakla ngan syuai nuksa kum kaniam kasih ka jongi ban ladaki beriu kim penja ya ka kandang yang kinemuan kitlan kinemuan kinong syono kinemuan kino kijing sniu hakari kasih ka jongi ling bakan yam unong kenya unum kela nong aiksud ladangim pen bakla ya ka bat day na kata ngim keno yo blai ndrei ka jingle jongi kibreu kapen bakla yiki an ki jongo halor kini ki jing shisha day na kata uji sukris uan bantai pat uan ban penskam hadien baki senjor hadien baki ki nakamon ka jong blai badai halor kani karukam bat ka jingkeli ka paar pade hakano karukam uji sukris uan ban penskam pat ya kabala senjor
Kajing wan jong Jisu Kris kamut ban persya ya katai kajinget syapang ublay. Kamut ban persya lut ikian jong ka hukum. Lani kinong ya tu lupa. Hendrei kajing wan kajong u kalong ban penbet. Katkum kaman kajong ublay. Ya kitai ki hukum baro khot labu nadu dang sedang ka pertai. Baki beriu kin bet kajing yem jong ki katkum kaman kajong blay. Kamdei bakin yalam maki da kajing mut jing perkat da kaman bakan jado kin yalam ya ki hukum jong blay. Ndrei bakaman kajong blay kan yalam ya kaman jong iki beriu. Kata kade kajing kuah ban penbet ukua ban penskam ya kajing dei kajing ya dei kajong batu uklam tumu hiro ban wan syakane kapertai ban pendam no iki senakok ban pendam no ya kaniam kijiu keren hak tu kapor syapang kaniam ndrai ukran bet syapang ki hukum berkinong ya tu lupa habang ipet bakat kum kaktin kajong play hau Jisu Kris urung ki senakok ki tempel bat kiwai keren persya ya kaniam bat ya kajinget yo play Ndrai kaba ukran persya kadai kajing im jong kibriu. Kadai kajing penbakla jong kibriu. Kadai kajing sengau jong kibriu haka im lang salang. Haka balang. Haka niam. Bat haka no kuno kabaki kiton. Badai kata kajing penskam jong u. Kalong pante song yi kibriu. Daka hok bat kajing shisha kajong u play. Halor kini kibenta ngakwa aban ring dur. Hakani kapor ngaku aban penuan hakani kalong menta jongi hakabangi kmi isya kapertai kabaneng kong baro kiniam hakapertai ladangi kmi ba ngan suya tu kana kendiat hakapor banga pule theology ngaku aban ti benia haka subject religion ban pet ban kmi benia hatu kiniam baro khot jong kapertai kimane yano Barakapor banga pule ngaku aban lap yakidin try jong kiniam baro khot jong ke pertai ngalap pleng kiniam baro khot jong ke pertai hakaban kong kinget yo ublai ba em uju ublai ngapet ya kai history wat jong kaniam Hindu ru hakaban kong kanget yo ai ublai kaniam khasiru kanget yo wai ulai ki muslim ru kinget yo wai ulai dan rei hapdeng kajing yat lenti kachongi ki kristan baro khot na pdeng jongi hak ban kong ki niam tan ra jongi rei namar kajing embriu kajongi kajing ya pher jing mut ki jing ya pher jat bandri bat ki wai ki jing ya pher ki lalum lang hangta ban kersoi ya kajing ya perat hapdeng jongi ngilong kum ki nyongot ki matla kibayak ta yuwayu hati lada pak batai laki jong ki jong para kabakadu ang katuka khana puriska mansua kin nyongot ki matla ki ta yu hati ha kabakadu ki batai yuwayu hati ki pher laka jong ka jong bat ki ania ki kajia para maki namar kajing ya penkesan laka jong kajing yam uji supat kabaar uji supat wan ban pen i halor kita kijing bakla jong ki beriu ya kajuk ke hukum bat kinong ya tulpa umut ban kedau ya kajing bakla jong kibriu ban nget yu blai kat bakum kajuk ke hukum bat kat bakum kajuk kinong ya tulpa ka kajing bakla kajong ki kalong bun napteng ki hukum kitrai kam siteng silia bat kini ki hukum ki kalalong ban divide lane ban pia ya kalong ban reu haki jat ki baper ki jat ki bakrau ki jat ki bapo ngilap ya kata kajing shisha hakaniam Judaism ru haka temple ngilap kadon kajing pia badap teng kata kajing pia karoi ningkong ublay uman da kawai kalenti pan penkerpang yaki ndray haka bakadu kami kajing duai nau parisi ban ong naki parisi ban ong wat ai bangan long kum utai upapap utai Jisu uyalang paralok uyalet long paralok bat ki papap
Kadon kajing pia apdang ki bahok bat ki papap. Kadon kajing ya per apdang jongki. Kadon kajing nyau ban yu bale epop. Kadon kajing peniap ya ki bale epop. Kam don kajing map. Ublay habuan syakir ka pertai kat kajing le epop jong kajat benriu Israel ndrei udang yai udang yai pen ke. Udang yai ma piki pop ki jongki. Ndrei babun sin dakila pendon kam pada ya ka hukum tang syuklim tang syubakla kum ni kamtai kila ya ter doma. Kila ya peniap no. Mdon jing maap syu. Nalor katai ki jing kenya ki bahar hukum. Ka jing kenya jongki kapen bakla kipen bakla lot. Hakaba ubriu lane ulingdo bun sin haswa bun kenya uhap ban pen ko jelade. Udang hap yai pen ko jelade. Udang yai bakla na kapor syupor. Badadin kata ublay uai no da kajing ai. Ban pen ken mau yu kibriu kam don kam syu. Ngin let mangihi dalade. Mensyua ngan pen ken mau. Hakajuk ka hukum. Hakajuk ka jingknya. Kibriu kibaku aban yasuk bat ublay. Ki haplet ling baki ling do. Ki haplet ling baki nong kenya. Ban pen yasuk. Yaki bat ublay. Ling bah kasnam ki marat. Bat kiwai ki jinglay jongki. Dan rayu Jisu Kristuan syakir ka pertai. Ban pen bet. Ban pen scam no. Ban kam pen bah. Ya ka ai ka bangila yo no ublay. Nadu endai. Bat kata kalong. Daka jingai nilai dakalenti bet syok pa. Kita kidai ki bangi syam na kaktin ka jong ublay. Baka jingai ka jong Jisu Krist kadap yang yengi. Bat kata kalong ka jing sisya yang iko ki para banget. Bat ki para do ki para senam. Ngi ki Kristan ngim julet syuk syano. Ki pastor kita man pesan kim laaban yasan am da jong no. Ki laaban syuduai. Dan rekim la padeban penyesuk ladanga ngam yesuk hibat ublay. Ngilai direct marway. Halor kini kijing shisha kibangidon. Kaai kabau Jisu Kris uan syagara kepertai. Uan ban pen scam. Kabamut ya kabala senjor ban pen bahapat. Ya kiai kibangim judan ru unang at syusyu. Unang bu syusyu kibakambana mentaka jingim jongi. Hakani kesela pertai. Hakaba pai pate. Syakalong benriu. Syakajat benriu jongi ki kasih. Ngan penken mau kendiat. Ublay hakaba nengkongkat kum kanatang. Hadin baki nyau trap kiwan syakani ka pertai. Kai ka wajia. Uhapsi kasmai. Dakating yai. Naman takajingwan jongki kipan na ublay bakin wan no. Syani sya pertai ban sa'adu. No hangi sela pertai. Ubu yiki hukum. Kajing nyete kajongki. Bat ublay. Bat kita ki hukum kalong. Ko ki kun. Ko ki basya tau hanga. Tukan mau. Bapin im tibriu tiblay. Pin im tip hak tip sat. Pin im tip kur tip ka. Kidai ki hukum ki riti jongi ki kasi ki bangidam la pendu lano. Kapakan yam kasih kabat kentang yaki. Balhalor kan ka khana tang ublay uye je kajat benri kasih kajongi. Bat kan yam kasih kadekan yam kabangi mane ublay ba yam. Bat hakan ka jingkran jonga ngaku aban keren tang arteli. Kiba balay ngi ki Kristan bat ngi ki kasih ngin kan mau kan dia ngi ki kasih Kristan bat ki kasih ki badang bat ya kan niam tenrai. Kapan kan mau yang i syapang kini kiai baro bau blay ningkong ya gajat benriu kasih kabang idang bat da kan niam kasih ningkong. Kai ka bau ai ya kita ki hukum. Ndrai hakane ka jingkeran ngamut ban ai kajing pen kan mau. Ngamut ban bu hakmat jong pi tangi ki artli. Ka im tip hok tip sat. Bat ka im tibriu tiblay. Hadin lengi penmi ban kamaya ka hok. Kini kilong kibenta kibakum no pate. Jisu Kris uan pen scam yaki. Kidai ki hukum blay kibala ulaai hakaniam jongi kaniam kasih. Kapala pelat yangi deki hajar snem.
Kaniam Kristan kadangwan ke gospel tang sispa prapulai snem ai. Pat kabalang kadang yang tang sispa nyupu prasnem ai. Tam ne duna. Bat kani kalong kejing shisha kabu Jesu Christ wan syagre ka pertai wan hakari ka jongi kani ka kertang ka jong tra jong Jesu Christ kamut ban persya ya katai kaniam kasih ki yaki hukum yaki riti ba syong blai ki ba kentang jong kaniam kasih ka jongi ka im tip hak tip sak ka im tip riu tip blai tangi kita ki arteli ka bangebut ban keren u Jesu Christ wan syagre ka pertai namenta ban penskam ban penbha hato ladaya kran ya kata kat bang idang bat kaniam kasih mensua kalong bangin su im hok ba ngim tip pade bun sin ngi baklano ka hok jong no pade yo ka hok jongi kibriu bat ka hok ka jong ublai ka ya pher namar ladaya kran ya ka hok dan sipun kijing ya pher ka hok jonga maruai ru kadon ka hok jong kibabun ru kadon kahok jong ublay bun sin ngi kibriu ngi la ban ong ngi kwa ban im hak rei ong shai ka tin ka jong blay dan su ba hak namar ngi le pop man kasngi ngi le pop ngi bakla man kasngi badai kata ngi sngo thu bang ngidang yai pop ngidang yai le pop kai ka bu Jesu Christ wan ra su hagani ka benta ban penskam ya kani ka hok kalong baki beriu kari kasi kan sngo thu ba haba pediang yu Jesu Christ kin pediang ya ka hok ka jong ublai bat ka jing shisha ya kata ngin syam ka bu Jesu Christ ubu hakmat jong ki beriu bu hakmat jong kisenran ki jong u ban pen kan ma bat u duai na menta kisenran ba u blai ukpa un pen kentang iki dakajing shisha kaktin jong me kalong kajing shisha wang haga gospel luyanis kalong bakat nyau kadekhat kabakat nyau nang ta hau pilat hakapor babishar ya ngas sngap ngan pule ya kaktin ka jong blai ka ongkum ni ka gospel luyanis kalong kabakat pra kadekhat ka balai punyau ka ongkum ni ka yatu syai kum ni namar katau pilat ulaong hau mame melong usim te u Jesu la yatu me ongken bangalong mangau si ya kanil kenang lakha yanga bad ya kanil kenang ngalawan sya kepertai bangan yo plus kem ya kajing shisha wei baro walong na kajong kajing shisha usya skor ya kaktin jonga kabatau u Jesu Christ wan lam ya kajing shisha ublai nalor ka hok kajong ublai kajing shisha namar ladang iong ka hok bun sin ngim sko thu yo kadai ka hok jonga ubriu yo kadai ka hok jonga uriu simat Reu Jesu Christ umut ban wan bet sya kepertai ya ka hok kajing shisha ka jong ublai baki briu kin yad hakta sakabaar pade nalor ka im tibriu tiblai jong kaniam kasih ka jongi u Jesu Christ u kwa ban kampen scam syu ya kata bat kai kata ka hukum ka bakrau tam ong u Jesu Christ men it yu blai ta ka do not bat kijing mut jong me baro men it yu para breu kumbayalade men it yu yu nong shon balai ngong ya kata ngiki kasih hadien bangyo ya kaniam kasih bun sin ngi baklano hot ong ka hukum ka jong ublai im ti briu ti blai ndrei balai pade yang rasong ka jing pania briu hakadur unong sono hakadur utlen hakadur ka aibi kiwan yang rasong hakari kasih ka jongi hadien bangi baklano ya kaniam kasih bateng teng kitma ki bangi pule hakari kasih ngim yo i ya kajing eti ki para breu ngin sutip tang ya ki breu ka baublai labu im ti breu ti blai ka kajing shisha u khanlong marsan kha utip shwa ya ki kemi ki kapa utip shwa ki breu u itho shwa hadien kata u satip yo blai Ndrei u Jesu Christ wan shu ban penskam ya kata gabla don lupa daka ba pen kan mawi ki breu bakin mane yu blai om tang baki tip ndrei kin da it yo a bangin da it yu para breu kum bayalade
ngam try kene ka pertai kan long kum ne ka makalong teng kari kasi ka jongi teng ka jingi em hakalong shinong long ta haka im lang salang wat haka balang ro bat kham tame ka bu Jesu Christ u plus shu ladaka hukum mensua ka ong kakmat namar kakmat kabeniat namar kabeniat ya kata pinsyam ka bu hikai hakini ki benta ki bahdin ka dekhat ka balai phupra ter bar ka basau pulai ukuran bawat juele mar kaliang ihet ki basyun ya pe uhikai shupang kajing em ka bakhot man kasngi uhikai shupang kajing bitar uhikai shupang kajing ais nei ki babun hadin padu duai bangin duai ro nam takiwai kani kalong kabau khlang na du kadonot ya kajinget kajongi oblai ban pen scam ye ki hukum bat kinong ya thulupa bangin amlet kum ki Farisi mansua bangin ong ngidai ki bapriang yo oblai ndrai ki isi yo bapap ndrai Jesu Christ uhikai bangin it yo nong pap uhikai shpang ki ba compare ban pen scam ya ka hukum ka jong oblai kam dei ka ba ya pher nadu ka hukum ka jong oblai ka baning kong ublai u it ki bria u kwa bakin it ya o dei kata uan pen scam kini ki hukum jong o paro u kwa ban rat deng kong ya ka jing sniu ha ka pertai ki breu ki laban suong ngile hok klem it yo oblai kadon kam uji Sukris uhikai ru ya kajing le hok bat ya kajing shisha baki briu kenyang ya kajing shisha bakin rat ding khong ya kabam sap ya kathok ka syukor ya ki ai ha kajing yam kajongi ka baman kasngi badai kata tang da kijing le hok ki jongi yo ki dai ki pa ka hok jonga bangan tu ya kajong ki wai ru yo ka dai ka pa ngim artatin ya kata pada lor kini ke baro wan uji Sukris ban hikaya kajing em kajongi banginam bakla nakamon kajong play ukwa ban pen scam ya kamon kajong play kibreu bakin sngo thu kendiang bakajingwan kajong u kam dei ka pendam no kita ki hukum ki jong play ya kamon kajong play kam dei baun pendam no ndrai baun pen scam hapteng kajing batai bat kajing pen bakla jongi ki breo ublayun kerkhu yingi kani kanong rim hakre kasngi ka pamenta ka keren yangi baka jingwan ka jong Jesu Christ kalong pan pen scam ya kamon ka jong ublay bangin sngo thu bangin bakla nakamon ka jong ublay kitai ki hukum bat kinong ya thulpa kidei kamon ka jong ublay ngin bakla ya kata kidei bau kwa bangin poi shakamon ka jong ublayun kerkhu nang menta ka buram jong Amen. Tungin ya duai. Ko belai ko kpa jungi babneng ngi aingo yemeh ker kapor. Kabam ngilayo ko kenrat. Kapa kaktiin ka jong me ka keren yang bat ka keren yang bahabangi nget yemeh ko trangin sngo thu kendiangi ki balang nget yemeh. Baka jingwan jong me ker kesela pertai. Kamud ban pendam ki hukum. Bat kinong ya thulupa ndrai mewan pan pen scam kum ta ka jing em ka jong iki Kristan ro ngin scam nginam yat lat na kamon ka jong nginam le mon nginam yat lat lan ko trai bat kitu ki bom pat nget yemu blai ba em leng ba ka kerteng ka jong Jesu Christ kinam sngu thu baklai ka jingwan ka jong ba mewan shakar ka perthai ban pen bahaya ka jing ya dei jong ka perthai ya ka jing ya dei kalong beriu man beriu berkam tam ya kajing ya dai kajungi bat mau blai ba em syam ngi ko mangilong haka kertang Kris ngi pan amen